Snem tam kila yad Henry ki Bahaïing kumju ka Shillong Mukroh West Jante Hills District kidang up ya ka Jingbishar ka Bahok halor ka Jingjia Shah Siat yap Ngut ki Rangbah nongshong Shnong ka Mukroh Snem menshwa haki bor pulit bat bor pahara klau ka Assam. Kumban Mukroh bau Menteri Rangbah ka Jala Meghalaya konrad ki sangma haus Snem baladap ulaong bala IT ya ka Jing toket halor ka Jingjia Shah Siat yap ki brio sa ka Crime Bureau of Investigation CBI ya ka baan sa pandap no shan. Snem menshwa kata hak step jong ka RPR tarik unai wing arja RPR kila sapriang ki video hakirin san social media kam tam lingba ka WhatsApp bala don ka Jingjia Shah Siat yap ki brio hasnong Mukroh kita ki video kila sapriang stat bat kam hadien la yo jing tem basan ngut ki Rangbah nong shong snong jong ka te ka snong kila do e yela ka jing em kata utal nartiang utal shadap u6 talang ushirop sumer bat usidhar na ka te ka Jingjia. Ketika Jingjia ha ketika step kalami hadien bagi ba kila lej bandawa nagi pulit ke Assam ban pelat iki nongshong snong ki pela syakam naga Jingjia kono tu dieng bat ha ketika jinglej lami ke Jingjia hala bat dipen ibor bat penlong ya ki pulit Assam ban Siat ya ki ba. Habakran sikilat patai kubor ki noilam ke dorbar snong Mukroh pelun ha ka lai tarik uno pra arja arpusau kila ong bagi pulit CBI ki dangwan tang sisin ban tokit ya ketika Jingjia bat kumbalong ki Bahaïing kidang kemi lenti ke Jingbishar Bahok. Haba ikran bat koto kis namar ba koto kis ke wat nagling jung sarkar jalaru kala kumbangi la yo ba kala IT sapo ka CBI. Bat hadu mentaru koto kis kadang yai bat ngi nagling jongi kum gasnong bat hagaju ko poru nagling jong ka jingasem ke ba madi kito kijinge ngidang ap kemi lenti ke Jingbishar hok bangin yo nuk ba kane. Hadu mentaru ka kadang log suki keto ka kis em na kapor wat hadin keto Jingjia na kaliang jong ngi kum gi nong ilam jong gasnong bar ki nong ilam gi ba mensuaru ha keto gi ba ilam ha keto kapor kela pensniaw sa sarkar kai bangi le ngila ban le wat na hoy ngimla ban len na kaliang jong ka jingasem kela pensniaw sa ki bor jong gasnong bar ka kamram jong ngi kum ki nong ilam jong gasnong ka kamram jong ngi kalong ban pensniaw sa ki bor jong ka an ki bor jong ka sarkar berkasa sah ke sarkar ngisani ke sarkar bahkan ke Jingbishar hok kampat pois hero hadu mentah habangi la ngile persang ban wat na ki bor jong ke sarkar ngikeli sepang keto kes ngi hadu mentah namar balai namar bah hadu mentah ngim song klikti ngi syat keli ngi syat wanmi ban keli sepang keto kes ki ong baik ka don ha kti jong ke CBI ki ong baik kumta Kilahir cisin tarai kita kipenai August tarai na August untuk perwan ga entau Snem kiwan cisin tangga ya tang katai cita kiwan tang cisin Habatin pej bahaki kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingbah ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya